Kumno ngan klet ïa ka samla ba leh arsap ïa nga? Khublei paralok. Samla Aphira Pura na ka Aphira Channel. Nga ju ïoh ka jingkylli barabor. Aphira, ngan leh kumno? Ka samla jong nga, nga phone ka block. Nga text na WhatsApp ruh block. Ngam ïoh shuh ban peit ïa ka status jong ka, ka la unfriend na Facebook. Bad nga phone ngam ju ïoh shuh, hadien nga bna ba ka don samla shawei. Ngan leh kumno Aphira? Ai nga ka jubab, ngam lah pat ban klet ïa ka namar ka jingïeit jong nga ïa ka ka la long palat liam. Ha kum kane ka khyllipmat paralok, kaba nyngkong kaba ngi donkam ban tip ka long ba kaei kaba ngi la leh kaba pynlong ïa ka kynthei ban jngai noh na ngi. Nga ju ong ïa phi barabor, women always test. Hmm? Ka kynthei ka ïeit u shynrang uba ka ïoh ban tbeh. Hato ha kane ka jingïadei samla jong phi mynshuwa, tbeh ma phi lane tbeh ma ka? Lada dei ba tbeh ma phi barabor, phi phone, phi text ïa ka, mynstep mynmiet, good morning, good night, good day, I love you, ne I miss you. Lada phi leh kumne shi kumne, lada phi leh shi kumne, kumne shi kumne, kane ka kynthei kan ym nang ban ïeit ïa phi. Nangta ka daw, phi dei la hadien habud, phim dei shuh ban leh kumne. Ai lad ba ka kan tbeh ïa phi. So, wat ju phone bun sien lane wat ju khroh palat ïa ka kynthei. Te nangta pat don ki shynrang kiba long tlot, ki shu shah pynïaid ha ka kynthei. Kum kine ki jait shynrang ruh, ka kynthei kan ym nang ban ïeit ïa ki. Te nangta ka daw ka jngai noh na kum kine ki jait shynrang. Namar ba lada phi sngewsih, phi sngewkthang, kata ka mut ba dei ma phi ba tbeh ïa ka, kata ka mut ba phi shah pynïaid ha ka. Ka don kata ka ktien ba ong emotional blackmail, ka la ïoh ban manipulate lane ban pynïaid, ban kyrwat shabi ïa kane ka bor pyrkhat jong phi, ïa ka jingsngew ka dohnud jong phi, ïa ka feelings jong phi, bad kane haduh katta katta ka la ktah ïa phi. Nangta ka daw phi dei ban husiar ha kaba ïadei bad ka kynthei ha kine ki bynta. Kaba ar kaba phi dei ban leh ka long ba mynta phi la long mynshuwa, mynta phi long u shynrang uba tlot lane uba tbeh ïa ka, mynta phim dei shuh ban leh ïa kata kajuh. Unfriend na Facebook, na Instagram ruh unfollow, nangta na WhatsApp nai peit shuh ïa status jong ka, nai tbeh shuh ïa ka, nai buh thong shuh ïa ka ha ka jingim ka jong phi. Namar ba lada phi leh kumne, phi phah ha ka ïa ka signal, ïa ka khubor ba phi lah ban im khlem ma ka. Kynmaw ba ïa ka kynthei la thaw na ka bynta u shynrang, ym ïa u shynrang na ka bynta jong ka kynthei. Te mynta lada phi dei u shynrang, kynmaw ba phim dei shuh ban leh ïa lade ba phi dei ba la thaw ïa ka, ïa phi na ka bynta jong ka. Tbeh ïa ka, leh kane, leh katai, tang bynta jong ka, kloi ban ïeit ïa phi ne, ym lah ban im khlem phi, da ong ma phi tih ïa lum ruh, tih beit, katba ong phi leh, leh beit. Ju dei ban leh kumta. Ka mut ba nai tbeh shuh ïa ka, nai ïeng noh ha lade. Haba phi leh kumta, ngan ong ïa phi, lada dei ka kynthei kaba dang ïeit ïa phi, kam pat don samla shawei, kan sa wan phai sha phi. Hynrei lada ka la leit shawei, ka la tbeh shawei, kam wan phai shuh sha phi, phi ruh ïaid noh la ka jong ka jingim la jong. Hynrei wat ju leh shuh pat ïa ki jingbakla hadien habud. Kaba lai, ha kum kane ka khyllipmat, ngi dei ban kynmaw ban husiar ba ka kynthei ka don ka kata kaba ong hot and cold. Kata ka mut ba shiphang ynda phi la jah ma phi kan sa wan sha phi. Ei, balei jah shano? Ei, kumno? Baduh ba nah ba deng khlem text shuh re ni, sngewkynjah ïa phi, balei phi la dom shane ïa nga? Kan sa leh kumta. Hynrei ynda phi la text biang ïa ka, phi la text ïeit ïa ka ni, I miss you, ngam dei re ba khlem dom re. Ni shu, ym don balan lehse phi lah ban ong nga ïeit ïa phi. Ha kum kata ka por dap shi sngi ar sngi pat ka la jngai biang na phi. Ha kum kane ka khyllipmat, ha kane ka por, ha kum kane ka jingjia, ka kynthei barabor kan leh kumta ïa phi. Nangta ka daw phi donkam ban husiar. Lada ka leh kumta ïa phi shisien, weng beit noh shisien, nai phone shuh, nai text, block beit noh shisien, ong beit ïa ka, phi wat leh kam ka ïa nga, ngam dei u tiar spare jong phi ban shu ïa pyndonkam teng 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 teng. Nangta ka daw shu phet beit noh ïa lade na ka jingim jong ka. Wat pat da kawei kaba bha. Nalor kata, kaba saw, ha kum kane ka khyllipmat, ha kane ka por, don shibun ki shynrang kiba dap da ka jingsngewsih, ka jingsngewkthang, ka don pat kiba klet noh ban bam, ban sumar ïa lade. Ki sngewsih, ki sngewkthang, kim treh shuh ban bam. Don pat katto katne ki kruiñ, ki paralok jong ki, kiba dei ki kruiñ, ki ong kumno, me sa ka kynthei, sa lei me, chal me leit dih khor, chal me leit dih kiad, leh kane, leh katai, ki kam sniew baroh ki leh. Phim ju dei ban ïasnoh bad ki kruiñ kiba bam ïa ka jingim ka jong phi. Ha ka por kaba phi kynduh ïa ka jingeh, phi donkam ïa ki paralok kiba tei ïa ka jingim ka jong phi, ba kyrshan ïa phi, ym dei ki kruiñ kiban bam, ban hikai ïa phi ban leh ïa kano kano ka kam kaba sniew. Kaba san, kaba ngi donkam ban pyrkhat bha, peit shane paralok. Lada phi tbeh ïa ka kynthei, dei na ka daw ka jinghikai ka dustur jong ngi, ka dustur ai jait kmie ba jem rngiew jong ngi ka ong kumno. Naduh hi lada ngi pule na barabor nga ju ong, lada ngi pule na pok kot ka niam u Khasi, ka pyrkhat u Khasi ka ong ba u shynrang hi u dei ban shah pynïaid ha ka kynthei, u shynrang hi u dei ban pyndem ha ka kynthei. Namar ba u leit sah sha ïing jong ka, u naduh na ïing kur, to ong nga seh, haduh ha ïing kur, peit i pa jong phi, peit hynmen para jong phi, phi hap ban shu kohnguh katba ong i mei, hap ban shu leh katba ong ka hynmen ka para kynthei. Kane ka dei ka jinghikai ka jong ka dustur u Khasi. Kata ka mut ba haduh ka jinglong samla ruh, ha ïing ha sem ïa ka kynthei, ha ïing ha sem ïa ka kynthei ki pynheh pynsan kum ka briew kaba long trai, kum ka briew kaba eh dohnud, kaban peit ïa ka lum ïa ka wah, ïa ka ïing ka sem. U shynrang pat u shu long tang u nongthoh dieng ïap, u shynrang pat u shu long tang u nongtih pud, u bym don nongrim haei haei ruh. Nata ka daw ki shynrang Khasi jong ngi, ngin ong ïa phi, kim don ïa ka nongrim kaba skhem, kim don ïa ka mynsiem ba eh rngiew, kim don ïa ka mynsiem ba shynrang ba shisha. Nata ka daw ba ha kaba ïadei bad ka samla ruh ki pyndem ki pynjem barabor ha ka samla. Kumba ha ïing ha sem ki ïohi ïa u kpa uba pyndem ïa lade ha ka kmie, kumba ïa lade barabor ki hap ban kohnguh lane ki hap ban peit ïa ka jingpynïaid ka hynmen lane ka para, ïa ka hynmen kynthei. Ki shynrang jong ngi ki don ïa kata ka jinglong kaba long weak and needy. Ngan ong ïa phi, ki longkmie longkpa ha ka jaitbynriew jong ngi kim pynheh pynsan ïa ki khun shynrang kum ki khlawait, kim pynheh pynsan ïa ki khun shynrang kum ki nongïalam, hynrei kum kito ki ñiang kohnguh ban shu leh katba ong mano re mano. Nata ka daw ki shynrang jong ngi naduh na ïing na sem ki shu long ñiang kohnguh, ynda la ïoh lok ïoh tnga ïoh khun ïoh kti ruh ki shu long hi ñiang kohnguh. Nata ka daw phi paralok, ngi i ki shynrang, nga ju shem ïa ki shynrang barabor haduh ba ynda ki ïalang samla ruh ki shah pynïaid ha ka kynthei. Bad haba ka kynthei ka don, ka ïoh ïa ka jinghikai, ka jinglong trai, ka jinglong krat, ka mynsiem ban pynïaid, ka mynsiem ban peit, ka pynïaid, ka hukum ïa la u jong u samla. Phi paralok ba peit ïa ka Aphira Channel, wat ju leh shuh ïa kane ka jingbakla. Ka jinghikai jong ka dustur u Khasi kaba hikai ïa ngi ban jem rngiew, ban jem daw, ban shah pynïaid ha ka kynthei, kato baroh ngi dei ban thet kti noh ïa kito baroh. Ngin kohnguh ïa ka jingong jong U Blei, ngin la eh rngiew, ngin eh ka pshi, ngim donkam ban ong ban jem rngiew hangno hangno, ngin eh ka rngiew ka pshi. Nata ka daw ngi sdang mynta na kane ka khyllipmat, na kane ka por jong ngi. Hadien habud ynda ngi la ïoh khun ïoh kti, ngin pynheh pynsan ïa ki khun shynrang ha kata ka jingeh rngiew, ha kata ka jing shlur bad ha ka jingkhlaiñ. Nata ka daw phi paralok ba peit ïa ka Aphira Channel, wat ju sngewsih ba kane kawei ka kynthei kaba sniew, kane kawei ka kynthei kaba ym ïahap jingmut bad phi, wat ailad ba kan pynjot ïa ka jingim jong phi. Hynrei wat seh da kawei pat kaban kham bha, ki khun ki kti, phin eh ka rngiew ka pshi, bshi hadien habud bad phin sa long briew ma briew, hadien kata kan sa wanrah pat ka jingkylla ïa ka jaitbynriew jong ngi hi. Khublei shibun paralok, samla Aphira Pura na ka Aphira Channel.